Sashisin pat nakalenga Good News TV. Ni penyang sungupa ya pi baro sekin ka program ka jongi ka bangi ai kerteng wan ban mani. Nyai ngu yu blay biya yalam ingi biya penla ingi. Wan ra sepi ya kini ka program ka ban long ka jingker ku nakamata ka jongi iwei bi wei. Ai ku blay pi baro aka kerteng ka tiang tam yang tribe unong penim i jongi uji sikures. Ini peteng ya kini ka jing puson na ka ketien ka jong blay kini ka step ka balai jong kini ka tayo. Ka jing yai lenti baru blay. Ha kini ka step ka balai. Ngala pensyong nong rim ya ka jing puson na ka ketien ka jong blay. Na ka kitab Isaya ka lanong ka basaw pulai ka dekot ka bakat kandai. Ki ketien ki ba ongkom ni. Ha kami ngan le ka ei ka batamai. Menta kan mi no pen om tip ya ka. Ngan penlong ka lenti ha ka ri klau ken. Pat ki wa hagari kinja hakami ngan le ke ei ka batamai minta kan mi no pinam tip ya ka ngan penlong kalenti hagari klauken bat kiwa hagari kinja kalong ke ei ka bakerpang habangi ngi perkhat ya ka jing rakhi jongi ya ka new year lan ka jing kut jong ka snem bat kani ka jing rakhi new year jongi kalong ha kapor telang balong ba kani kapor kani kapor kabaki sla kabaki dieng kabaki jingthung ki kapor kabaki nyo ban khet ki so jong ka jing troi sitam hakarep karyang bat ki jingthung ki jing tep jongi balong ba haswa ba katelang kan wan nyo mat ka senrai kabla pen kre ke jingker khu jong kamaryang lingba karep karyang bat kawan katelang kisla baro ki hap ki ding ki yap no bat ki ei ki jingthung jingtep ki berdon ka perthai baro ki yap no bat ka perthai kamaryang kala theli haba katelang kawan hendrai habangi perkhat sepang katelang kamdei tang bangi perkhat ya kata ka jingyap no jong ki jingthung jingtep bat ka jingdu no jong ki lada mdan katelang nginam la ban yo ya ka perem lada mdan katelang balada katelang kam simwan hadien milayo ban khet ya so ka jong ka senrai yo ya katelang ka baki ei baro ki yap no balada katelang kamdan nginam la ban yo ya ka perem klem kani ka jingkela ka badon ha ka maryang ka bangor no pat ka bakhlat no yiki ei ki badon ki jingmi jong ka maryang pat ka jing pen kre jong ka maryang ka khendau ka namlong ka bala pen kre ya ladi ban sailung yaki ei ki bathamai ban pen mi ya ka jing im bathamai ya ki jing thung ki bathamai kumta ka don kam ya ka telang banwan khnang ba ka perem kan wan ra yaki ei ki bathamai ha ka maryang pat ka ni kabangila banyu i haka mei maryang kejongi bat kalong ru kejing shisha habangi pai sa maryang jongi bat kejinglong jonga maryang jongi kalong ru kejing shisha haka jinge dei ka bak jing im ka bak jaman sim kejongi ubenai January ne ubenai kelalengkot ulong ka ubenai bat ka por jong ka snem ka bak beneng ka khot yangi bangin pai sa ublei haka jing duai ban wan ye ka bor ka jong ublei ban khot ya ka jing rap ka jong blay ban ya thu ya u ya ka jing don kam ka jong ka bangi don kam ya ka jing penthmai bor jong u ban hadin bangi la ya ding ba ketlang ka ba kriat ka ba yap no ki ei baro nin yo amat ya ka perem ka ban pin khelung pat ya ka jing im ba kan jaman sim ka jong ka don kam ingi ban lek ya ka jing da ka donut baro ka jing snow terkhong baro kumbalong ka telang pada dien mengila lek hakmat jong blai pada dien mengila shimi ka sinjam ban yai badu blai try ngan yai bat me pada hakmi ong blai ngan le ya ki ei ki batmai hak jing em jong blai habangi shimi ka sinjam ban yai badu blai un pelongi ki jing thau batmai nang tau blai un ai hangi ka jing em batmai bat kanam kut tang kata bangila long ki jing thau batmai bola ai ngi jing em batmai ndrei un le ki ei ki ba phla ki ba palat ki jing shampang jonga ba jongpi
hatu ki judan mo ki por ka jing im ka jong apa jong pi ka bangi ngau ter khong ni ngau do bor ni ngau tulot ni ngau bangim la shu ban yeng ni ngau bangim la shu ban yan ni ngau bangim la shu ban em pat dei ka bakum ka ni ka por bangi di ban phai shu blai pat u blai u kwa ban le ai ka ba phla ka jing im jong ni ka bangi ngim la ban champang ka bangi ngim la ban sno thu pat bangi shim ni ka rai bangi phai shu blai ban ong try min yai bat me betin ni bat yang lam ni bat hang ta ha ka jing mut ka jong blai udon ki ki bo perkhat ban le ka jing im jong ka ba palat ka jing champang ka jong ni un pen mi ye ki spe ha ka do ring khyang jong ka do no jong ni un pen mi ye ki jing thung ki ba thamai ya ka jing im ka ba thamai ban san ha ka jing im jong ni ha bangi shim ka sin jam ban ya bat u bat ke ga ba kham sno to na bangi perkhat chapang ka per em ka di ka jing im ba thamai bat ka jing sei so bat ka jing sei lung jong ka jing thung ka jing tap ka ta ka di ka per em jong ka jing im ba kan jam sim jong ha jong pi ka klip mat ka bangi shim ka rai ban ya ba du blai ka ta kan ka di ka per em jong ha ba jong pi ka di ka per em bangin sei lung ka ba blai un pen sei lung ye ki ba thamai ha ka jing im ka jong ka bangin yo ban mat ka bangi ngin yo ban sham ha ka jing im ka jong maroi baroi kan ni ka long ka jing ka do ba ka jing pen pa ko jong blai bangi ba ha bangi yo mat kita ki ba thamai ki bo blai ki ule ki ba phla ki bo blai ule ka ta ka bo blai ule ngin yo ban pau sha ka parthai mat ba ki breu kin tip ya jing kraw ya ka bor ba ka puram ka jong blai ki parlok ba i aku bangin lech cha blai ka ni ka step anong try yan lam ka jing im junga betin ma mengan ya ban me try bat kan mau ki ka wei para ki param si ma korda bara bang ya ban ni shim ka ra ban ya ba blai un le ki ba thamai ki ba phla ki ba mayan ka jing im jong ka bang nim ju khmi lanti ka bang nim ju ang non blai un le ka jing im jong ha jong pi tungin nin rai ka ni ka step panong try ngan ya bat me bat nin khmi lanti ki ba thamai ki ba phla ki ba mayan ki ba un le ka jing im jong blai ni rap blai ai boring abat ne pi bang la ban shim ka ni ka rai ban ya ba baru blai un le ki ba phla ki ba mayan ki ba palat ki jing sham phang jong ba jong pi ha ka jing im jongi ha ki yang ka sem ka jongi ha ka ri ka jat ben re ka jongi ka don kam yang ngi ban shim ka ni ka rai ha ka ni step ban ya baru try blai ai bor blai na rap ban la ban ya bat u kenang ba ki ba phla ki ba mayan ki ba thamai ki nuan ja ka jing im jong ba jong pi blai kur khu blai ya rap ka jing puson na ka ktian ka jong ka ni step na ta ka buram jong amen ni ne duai blai ba ku pa jong yu ba habne ngi ai ngu eme ko pa ba i ba me ai pen kan mau yang ngi kan ko try ba men le ki ba phla ki ma bayan ki ba thamai ka jing im jong kita baro ki ba shimi ka rai ba ka sin jam ban ya bat me bat ban but ya me ngai ngu eme ko pa ba i bai kita baro ki ba shimi ka sin jam ban ya bat me mem ju ino eki haju kin ko kan ra ndai mala ye pen pau kam ba phla jong me ki ba phla bat ki ba mayan ha ka jing im jong ki try ha ka ni ka step ru ngi wan ko kan ra khamat jong me shim yang i wei ko pa ya rap ingi bangin ya lembat me bat try ngi khmi lenti ki ba phla ki ba mayan ki ba men le ha ka jing im jong i ken ko try bi ya rap ingi bakan ni ka sngi ka bangin ya ka bangim pat yu ibat ke bangin ngim tep ya rap ngin ya bat me ko pa ya rap ngin shim kita ki ba thma ki ba phla ki ba mayan ki ba me mala pen kre na kam ta jonga ba jongi i wei kar khu i kan ki jing puson ka jongi kan ki step ko try ya rap ngi du men sem ko jong me petiang ka bangu ka jongi ma ki pop jongi ko pa kertengu jisu ngi dawani pan amen